localities. Namar ka jingkiu jong ki bayo ya ka jingpang COVID khat khandai ha ka jela. Ka sarkar jela kala ban pin kala lani pintma ya ki kindon ki bela don lupa kum kala jing yada na ka ni ka jingpang. Menteri Karnataka kot ka khia ujim sangma hinin ka sngi ula ong ba ka sarkar kala dep ban khmi bnya halor ki jinglong jingman bat pet ngor ru halor ki jingnang kiu jong ki bayo thamai ya ka ni ka jingpang. Ula ong ba ka sarkar kan sa shim ya ka rai la kan pin kala ni em ya ki kindon ki bela don lupa lada don kam. Menteri ulapan pauru ya ke jing sngus kem ba ki jaka ai jing sumar ha ke jela kinlong ki balabiang na ke benta banyak kun ya ke ni ke jingpang bat ka sarkar kan sakmi biang kan sakmi biang kenang ban pentik kena bawat lada don ke jingkiu jong ki bayo ya ke ni ke jingpang rei kan embu jing epat ya ke jing trikam. We are constantly monitoring the situation. So as of now, yes, the cases are increasing, and we want to keep a watch on that. But we will be taking a call on whether it will require any changes in the protocols as of now, and as and when we have a discussion on that, we will take necessary precautions and decisions whether there needs to be any kind of